Te, jied ma phi ne. To. La jied to, la biang beit em. La biang beit. Phim kwah shen shuh em. Phim kwah shen shuh. Phi kane ka crystal jong phi ym dei mo sngewbha. Ka dei em. Shisien ba nga la choose, la choose, ngam jied re. Jied re, wat ju pyni, peit. Long ngan peit, peit. Leh uwei mic piece hangtei, sngewbha. Sngewbha mic piece uwei, namar ban suk. Nangta kin Hello, hello. Hello, hello. Ym don ngam tip mano mano, dang ngam tip phi jied hi em sa. Nga la buhrieh, nga la buhrieh. Ngan pyni re re nanu he. Shisha paidbah phi jied hi. Ngan pynshisha ba jied hi ma, pyni hi. Hapdeng shatei ya. Kumta kam. Kata nang awe. Peit ïa to ka, peit ïa to ka kat. Sa mutdur ïa to ka kat hapoh jabieng jong phi. Te peit ïa to ka kat. Sa mutdur. Wat pyni, wat ïathuh kan. Wat ïathuh ma. Wat ïathuh. Te peit, peit direct ïa nga ma. Peit direct ïa nga. To, phi ruh ïa ka shatei nga la ïohi pa ma. Ïa, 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 pa. Ïa sa shai. To, ha kaba, to sa, to, ïathuh na kaba jam. U kat aïu ba phi jied? Ngam pynpeit de, ngam pynpeit ma, ma. Une u dei uta u khyndai sawdong. Khyndai sawdong. U dei kyntien me. Kyntien me. Lada nga bat ma nga, nga bat lada ma nga ïa kane ka dek, song ba sop dei ma dek. Nga nai phi bat ki judge para la ïoh ma. Oh, haduh tu trip, da dei ba leh khalai dei jop beit da. Da dei ba leh khalai dei thikna jop beit. Da dei ba nang ngan dei ngan thong beit 100, 200, 300. Shisien leh khalai ngan thong beit da ki hajar. La jop thikna beit. Da, kan ba nang ïaid ka shu tham kti se, tham se. Bate kata phi nang bate da phi sus, la phi thait sa sangeh noh. Bate kata phi nang bate sa, ka da la phi da la thait sa sangeh noh. Ai lang sa Anthony ruh sa bate. Kane kan pynshisha ba nga ym dei ba nga bate ma nga, ki bate ma ki, te nga tip hi pat ba kin sa jied shibit. Phi tharai ngan tip. Em, sama sa peit shibit. Bate, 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 shuffle, shuffle, ynda phi la sngewtype sa pynphai na nga. Biang. Kane ka karton lem na ngan thep na shipla. Ngan da dei ba nang ngam te ngan ïalehkai khalai beit da. Shisha. Peit, kane pat, ym dei ba nga bate ma nga, la bate nga, la bate ki judges jong ngi, baroh la ngut. Ym dei ba nga bate ma nga, pynshisha sa ba phi bate ma phi, ym dei ba bate ma nga. Okay to. Ka jingshisha ka long ba i Bah Son Pathaw, nangta i Heman Phawa bad ma nga, ngi la ïa bate kata ka khalai. Te, phi tharai ngan tip. Ym don jingtip ei ei, ym shu em ngai kane ka, ym don jingtip ei ei, te peit ngi leh. Ne, song sa bini kat ba phi nang kwah. Sangeh, song ma, wei, ngan leh ngan kumto ma. Ngan leh ngan kumto, da la phi la sngewdei ïa to kat, song sangeh ma. Sangeh, kumto. Peit ngan peit ïa to kat, ba phi sangeh, ba phi. Kumta, kumta, peit ïa to kat. Thati. Pada pit lagi nama. Uwei kot. Mun leh kumne. Peit nga la ïa biang ban isa la dep jied da ka mon ba la ïoh, ym dei ba nga force ma nga ïa la bate ma ki ruh, bad mynta nga la ai ban bate biang ki. Te peit ngan rit ka man mo. Ngan rit ka man jong i. Hello, hello. Peit sa. Ki leh kumne. Shu mutdur ïa ka kad ba phi jied. Shu mutdur ïa ka kad ba phi jied bad sa send nga mutdur. Pyrkhat shu ïa ka kad. Haba jingmut jingpyrkhat jong phi ynda la phi la dep sa ong ïa. La dep. Wan. Sar phin jynjar hi ban ring ka man ba phin kynduh. Te peit sar. Nai send WhatsApp. Atu kti jong phi. Te mutdur ba kato ka kad jong phi phin send ïa nga da une u kti ma hangne jingmut jingpyrkhat jong nga. Te mutdur beit to. One, two, three. To nga la ïoh. Nga la ïoh. Peit i la phah mutdur da u kti to. Ïa peit ma, ka dei nongjingshisha. Peit sha phi ki paidbah baroh. Dei wei na ïathuh ino ino ka shu peit. Adi. Oh, mane jan stay. Bai i baroh. Wai ïathuh ma. Ïa sa. To, ha kaba to ap sha ha sa. Phi trai to shu ïathuh noh beit, to kar ba phi jied ap sa da ong wei ar lai mo. To da kam dei ngan mih na ngan stay te ruh te ïathuh wei ar lai te ïathuh to sar kar ba phi jied. Phra Sodom. Phra Sodom. Peit peit ba dei ne. Jied na se. Suk i sar, i leh i sar ni ke ngam don jingtip bate, ym dei ba bate bata, ma nga bate ma ki. Te la dei ba bate ma nga te suk te ban rit ka man jong ngi. Te khublei shibun. Khublei shibun. Jadu.